Menteri Badai Kami yak tanat puli puti ke sorkar jela ba lakamen remboi men hak pratrik na weng arjar par ulalek banjurep yak jingtei auditorium jong ka Ribhoi College kabam syam lala ban pendap lada ki post nam hadu menta katai ke jingle jurep menteri kadai ke jingwan jong u ban play ka college week jong ka Ribhoi College harangkat ke jidan lang principal ka Ribhoi College USSR Bamon uba ar khar bikhieu ADC usamla jasan lenak nongrum president ka Ribhoi College Student Union bat kiwei habakran kilar pthai kubor ba remboi dak jingkendet ulong wala dan jingtep ie halokani Henry nakaliang jong uhi unbut dien bat kentu yaki bor peniai college ban bud dien lang halor kani ka auditorium Sua kata ya thu ya kan betul ba ya kenduk audisi ba ka DMF how much dalam ba ka kinong kandak kandung dak kandak ba DMF le function ya kan ni ka building hang ne kalong ba ngidang sitip mene da dia thu jong president jong ka Ribhoi College Student Union da knang ba bantik ya kan ni ka pendek Henry ngaong yo kumanga kana po meeting ba kamde ka masuk menta ba ni kini ban komit Henry mentangi don lang hang ne taga ka bang ai jimut ya kini ba kini penduk ya ki MLA jong ki lokal MLA jong ki bat DC ban kren hang ne marba lengba ka DMF kila ban pendep artis ya kan ka ba sajrong ngam ongi ka tu ba satu dek artis ka ba sajrong kan don bek ka fon makin erma na ka bantawan pendep ya kan ne kadai tak daw kajingwan jongi kalong kata kadik advice ndrengi na lang sarkar ngin pek e ba ila bale ndre ban komite e hanin fon la ban komite